Hello guys, good morning. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka vlog kaba thymmai jong nga jong mynta ka step jong ka 9 tarik. Te ïoh lehse don ruh kiba don ka bad morning mo ngam tip re. Te ngam lah ban ong, nga la ong noh bad and good morning mo ïa phi baroh. Te mynta ka sngi, ngam dei tang mynta ka sngi, mynta la lai saw sngi kata ka sur jong nga ka la pher hap, phi la ïohsngew hi. Te namar ba nga set khmut nangta bad nga set ryndang, teng teng kine ki thliew khmut jong nga baroh ar tylli ki set nga shu tan sim da. Napoh ktien. Te nangta don ruh ki por kiba kane ka thliew khmut ka lait free. Lada wan kano kano khñiang ruh shu rung direct ba ïa ko. Actually mynta ka sngi ngam don re kaei kaei ka jingleh jong nga. Nga don hi ki jingleh te ki bun ha. Mynta u slap ruh la hap. Mut sa jaiñ. Tang ba da sa jaiñ ma kane ruh lada slem ka jingsa jaiñ te nga tieng ïoh sa kham jur kane ka pang jur hok nga. Te ngan sa jaiñ tang shiphang ïa kumto te nang mut sa jaiñ pat da u slap u la hap. Lada don kino kino kiba la ju pang jur hok kumne, sngewbha sa batai ki lynti ïa nga ba kumno ban dih dawai, te kaei ka jait dawai kan dih, namar ba naduh mynnin nga la lut ka dawai te i mei i ong ba ka pharmacy kaba don hangne hapoh Umden mynta sngi ki la plie te nga mut leit thied shuwa shiphang ki dawai shibit ïa kumto. Kane ka dei ka dur jong i pa jong nga. Te i khlad ha kane ka tarik kaba ngi la ai hangne. Te mynta la noh ban ong la 5 6 snem i la khlad, ba nga dang shong klas 8 klas 9 ïa kumto. Kane ka photo frame ba nga shong klas 11, 12, kine ki dei ki classmate jong nga. Ine i dei principal bad ine i dei i miss jong nga iba nangne na shnong. Te baroh kine ki don ki peit ki bun ha ki kynthei te ma ngi ki shynrang tang katne i don tang shi lain. Te nga ruh peit hangne nga don. Nga dang handsome ha kine ki por myndai kumto. Te nga dang ïa khunlung ha kata ka por. Ka light ka don hi mynta sngi, sngew don bok ha. Namar shibit nga da la dei ka por ba nga edit video pat ka light ka la liep. Kane ki jaiñ hap saiñ. Nalor sa ka pang jur hok. Ym don ba pynsa jaiñ. Sngewbha sa comment da don kiba treh ban sa jaiñ da. Welcome home. Missing you made me stronger. Then I'd be Superman if I fly around the world. It wouldn't take me longer than it would to be your man. I fight 1,000 guys, live to die 1,000 lives. Oh, I find another way to make me smarter, just so I could understand. I'll find what you're looking for, just so I could understand. Okay, nga la dep. Ne ka jingpang kine ki doh ksah kjat te phi. Ama, ma, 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 ma. Just so I could understand. Just so I could understand. Just so I Ka im tu ki ong kane, katu ka puit kluiñ dei. Kane ha shnong jong ngi ki shait bun ha kine. Ki ong ba por mynshuwa ki ju bam kum kine ki khñiang. Namar ba ki long khlaiñ ha kine ki khñiang. Nga ïoh katei nangtei na jrong tin. Tip ka leh ïoh tei ngam tip ra. Dait ka kane sngap mo. To, to pynlait tim ni ka. Woo! Ani nga mut leit thied dawai hap slap biang. Peit ka dang wan ka lait, wat la da hap slap ruh. Peit ka jingheh u slap. Oh. Kumne da hap slap hapoh. Um don em kam nym lip re ka lait, da slap ha nongpoh amar nga re kumtu te. Tang shiphang la lip lait.